Uwe Rukod Jong Kaseng Nyotrep Integrated Territorial Organization Yau Balatip Kerteng Kumuba Solomon Rembai Ula Syadung Haki Argut Kibreo Kibana Kashnong Lat Mukla West Gentia Hills District Uhinmen Jong Solomon Upenbiang Rembai Ula Mudui Daka Ejahar Persyai Ki Argut Kibreo Na Lat Mukla Hakmat Ki Polit Jong Ka Umulong Police Beat House Kini ki arngut ki bala syak mudui ejahar ki dai udamut bang bat upalmon sari ki bana kasnong lat mukla West Gentia Hills District. Upen biang ulah keno begini ki arngut haka kendai terik unai deber arajar arpulai haka por henyo shiteng daga jing tmus neo kila dung yo upara jong u Solomon haka benta jong ka kpo bat ubala shitom jor haka snong mukla syok shri bat udon haka jing bemtip breusyo benta. Mentau dan ha kajing syak sumar ha Dr. Norman Tunnel Hospital Jawai. Kat kum ke ejahar ka ba upun biang ulam mudui ba kini ki arngut udamut bat upalman kila maham yu Solomon man kapor. Halor kini ki jingjia ka hito kala pinram jor ya kini ki arngut ki batmu ban shim ni ka jingem jong ni parad khon bat dawana ka bor jong ka aj ban kem badro ban pensitom ya kini ki bre. Tak mesim jong sukia namata ka daba jong gari bajai belu. Yikum kaseng hanya trip integrated territorial organization sen kami bat hakajuk kapor muta kadaba jong ka beri hanya trip hani kejan bit ngapen pau jaga jing susi bakrau kalor kejing sya yoroj bat kejing sya tambor ya wei paradok prasnam kamtam udai udukot jong ka seng bat dukot jong jaj beriu ba Solomon Rembai ulusya dung pathar hakiriu transnam haka kandadrik umaj arjar polai haka por kumba newsteng lani prabaji ee te kani janmet kalong ga janmet ka jing tap jing soski ka wan wadung wan tap ya ka bri nyu trap ka ba wei nu samla rang ba jongi bulasya target lani usya haki ino kini kita ki yo lese kadai ka ka ba don ka daw silendet handre ngikum ki samla rangba bakit baba yaka kia kasion jong garib jaj menriu ngasung ong ba hagri kejan mit ba ginom lawan pediam yakum kini kejai kam po jai nakapor sikapor ngisai bena bat ngisai sngo ba utlen ubam tang para kasih handre hakani ka pausai hakadi kejing jia jong ba Solomon Rembai kedesya ba utlen ubam para kasih kat kum kejing tip ngi ba sabut ngila yo ba kini ki kiriu transnam ki ba latip kerte gum damut bang ba upalmon sari ki armut kita ki snar ki bla temu ban sim jendat ya kejing im jong ba Solomon Rembai ubare udukot jong kaseng hito bat ubeiru dukot jong jaj badu hanya trap te ngikum ki nongelam jong jaj badu beri hanya trap ki badan jingi kli namata kalawai ngidap de jing sngau kia jing sngau dio bat jing sosi ba krau ba kum kini jaj jingjia ginom laban pediang hakat imlang salang tangkawai ngaong ba kakorwa kabasai syakino gino kikenhun lani syakino gino kiba kiriu shimat kiba persyang ban penlong langkanya ya gidekot congeri beriu tu ai ba ublei bastat un shim bat un sabishar kini ai barakoi bat ki ai ba ki ai ki jingle bat ki jing mudur bat ki jing persyang joki ban yoroi ya kata hok long beri man beriu ublei undon kat bat ni bat kedekot ban wai bu jung jaj beriu ka beriu no trep kenang ba ki ba kijing mut bari bat kijing mut sildet kin sapau haga bigisni kumong aktin haktin nongway god sees it badway te haga dijan mit ngokwa pensneu sebaro ki khot jang bri nu trep ba yakum kini ki riu transnam ki ba persyang ban sim ya kijing im jang riu lului khamtam yik samla jang bri nu ki badan kata kijing angnot kejing temu ban rat dan kong jadi kejing snew jing jersey apok ri kemulut ke jongi daki boy sianti jong no bat kejing sim kabu bat kejing motoy
jong ketok ani kita ki bung la ban teng hanrei ai ba kan ni jing kedok ni jan met ke kerwak ke basai ai ba ki jing temu ba ha jungi bat ke jing ai men sim lem jong pi ki long kemi long pa ki samla jong beri him terep kena bagi nam dop la ban ya ai ki jing pi paka sapi ki pa ba jungi khon ki samla ki long kemi long pa jong beri him terep ban nang dop ban la chu ban penulong kejing anglot kejing temu jungi kat kum bala soi le shor hagar teng jongga hito haga ba we na ki bamba jungi I ba Solomon rembai na ka thala Spain area I la sa dung da kawat tukri ha ki ru sang snam ki ba ni la I yo ba tip ya ki keteng juki udamut bang buat u Palmon Sari ha kaba kat kum ga jing tip jengi ngi I ba ngi yo ya ga details ba kita ki breu ki la khot yo u ban le saga jaka ban ya songkai andre ndal apa ya ja ka ba songkai na kaliang kita u damut bang buat u Palmon Sari kila sim kabu penban da ga batmu ban peniap ya we na ki khot dungi u Solomon rembai ha ka ba u la sadung hadu sun white light white naga kepo si white naga kurung but si white naga rendang jungu but omde tangga tae andre hai habaki I ba ubre kolon nomor ba ude ubre boklan ki back sedaka kali kitnla ba kolon hamadan katkum gajing yathu ba gajing I jongki babun balang hakate gajaka po mukla te ka e ka ba ni yu I hakane ka jingja ka long ba ka I shirkai namar ba nakaliang jungi kaseng ni trebe e ka e ga hok ka ba ong ba ladangi bakla lane ni tre ka ba ye ka e ga jingtmu jungi ka ba lade de ba ngi I ba ka bakla ru ende ka e ga bangi lale ngim jurandin ba ka e ga ba baharu ngim jurandin klem ka jing shathong hangno ru kane si banta le se ka de ka jing kuput ya ki khot ki jongi ya ki nong elam ki jongi le se manta ka jing sha dung jong Solomon rembai ka de si banta jong ka jing pendu lane jong ka jing ban pendu man sim no ban weng no ya kata ka hito ya ki khot jong ka hito da ka ba kin khet no shwa ya ki tna ha ba shwa ba uding ba un khlem no kam dei ka ba pen sosi bangi sa nyon beng haki menderi dei ka bangi sosi kalong ba upara yala upara ujai benreu yala ujai benreu udung kum ba dung nam sarang kum ba ang usir lapalang kane ka dei kata ka bangi sosi tam ladengi sa dung ha wei pat ujai benreu haka jingele haka wei pakatma habat upareng bat udekar nyim da sosi kabak ni sosi pa kalong ba ha bahaying ha para do snam ni sa dung kata kadi ka bakta tam namar kata ni kentu ya ka police department ya ki bahaying ma semro bato ngin ya kala ka bumun de bangin ya kena kentho hakane ga juk media ka jungi hendringin ya perkhat lem na banta ka lawe jog ga jai bandri ko jungi namar bangin ni hagini kipor ni la embe tang kata ka jingi ya keno ka jing kentho ni suk ba ban ya keno ban kentho ni suk ba ban ya ong ba arden tang ba su ya bakala kum turo ngale I ba ka jingi ya penmi media ka jingi keno ka jingi ya thaudar kane ka jing bakala ka jing bakala ka banuan ra sya ka pai ka pra na banta ka jai bandri ko jingi namar kata ni so de ban kentiu to ngin nem ya thaudir ngin nem ya thaudur ngin ya thaudar ngin nem ya kono ngin nem ya kontho hendrei ngin wan ra ka jingi teli ngin wan ra ya kata ka jingi ya sotu jimun lang hapo ka ri khasi ko jingi khamtam para do para snam jingi
kenang bangin yo kata ka jing etli ka balong ngini atrai lang kenang bangin ora ya ka jing mentoy hakim lang salang kam tam bangin lai ban ya peniap ma kumagi ni kisni i ka jing peniap ka besar kai dan menta kata yo dang si singa singi peniba la sha peniap we breu hapo dam site cha krai kli mana ba krai kli mana ba tip ngimla mentip eta ndrengi si la dukut ka kli dukut ka kijat dang mentar si phang ro ngi kuber la yo la mi hapo YouTube ba u temen ba nyu post nam la sha bom la sha pa ka kli menta hang ne ngidon hapo jowai menta u perlok u perdok persnap jingi ba site ba klan sadung naga wat ha kita ki breu ma DKA ka bangi ni sungu don ban ong hang ne kalong ba ni kwa ba ka police department ba kan simkhia ni kwa ban le da kabor la ding kwa ban le da kabor ni le haying jong utei u badung ngila ban le kem ngila le sing ngila ban le kano ka kam ka ba pensusi ye ki bahing basem jengki namar kata ngim kwa ban le kita ki ege baro Indrai ke ega mangi kwa kalong ba ka an kan sim ya ka an kan sim khia khnang bat pen system mi ti breu ki ba sim ya ka an ha ka khti la jong namar kata ubreu uba marjan mo hasenda ki songlang hasenda ki ya bamlang menta kan sim ya jim jong breu kam de rusuk namar habangi perkhat haban sim ya kejim jong breu ni haban perkhat ro kam dei ka basuk mangin sim ya kejim jong breu ni haban perkhat ro la da yap uti kupa mano ban besai kun kiti mano ban pensuk tengen ya ke kemi mano ban pentengen ya ka lok nama kata ka dei ka ne ka dei kata ka kerwa ka balong ba to ngin ya perkhat lem ya ka jai ban reu ko jingi i don tang khan reu lak ka jai ban reu jingi kabangin habban ya da dalede lade hapreng ki krur ki menderi jungi ha lada manga bat mapi ni ya bam hi dalede lade kamut bagajai benri jungi kan saja no hakano kapor kane kade kata kabangi ong hakapor ba hakapor kibala le hakapor kyang lomba uyale na banta ban yo kalai duit jong kari India bakari khasi jungi nagi phareng agapor jong utirot sing kaju hi jingele andre menta ka jingele hapo kari khasi jungi hapo kari khasi cengtia jungi hapo ka megalia ka jungi hi kam deshu ka jingele hapdeng jongi ukhasi bat udukhar lane hapo ukhasi bat uphareng andre ke e ka jingele ka jungi ka long baik parado paras nam kane kade kabang Yesus si tam kum kajai benreu kabang Yesus si tam kum kajai benreu ke kata kalong bangi hab ya pam dalade yalade